Kine ki paidbah baroh ki dei ki nongshong shnong jong ka Hima Langrin, kat ka jingïoh lum jingtip jong nga na iwei i media reporter mynta i wan ring video hangne bad nga. Te peit kane ka long kaei kaei kaba i bieit. I wan ban ïakhih hangne hapoh KHADC District Council ban ïakhih ban dawa ïa ka hok, ym tip ka hok aïu mo. Tang ba ban pynwit ban block ïa ka lynti ïaid ka long kaei kaei kaba long be-aiñ. Ban pynwit ïa u paidbah u nongleit nongwan ka long kaei kaei kaba long be-aiñ. Shu buh noh mynta lada hangne ka wan ka ambulance. Kin ïa shah ne kim shah ne ban ïaid trai. Shu buh bapli hangne ki nongleit shaw skul, ki nongleit on skul, ki briew kiba beh kam beh jam kiba kyrkieh por. Ki leh da kane ka rukom ha nga te ngam ïahap hi. Ha nga shimet kam ïahap, ka la block lut. Peit shite ka la block lut. La bun kali ba la phai, ki scooty la ïa phai, la ïaid noh nangtai na poh Jaïaw Lumdiengjri nangtai. La bun ba ïaid lut nangtai kali. La pynblock lut.